ya baro ki ya mentah kana ke jingya dei bat kana ka jingya khi jangi kum ka seng Voice of the People Party nang ne napo West Jaintia Hills bat kumju napo East Jaintia Hills rengkat ka jinga senok lang jinga senang lang baro rangut ki MDC ki jangi na ka mentah ban penbor na ka mentah ban penkenit ben riu ya kana ka sarkar lang ba ka DCA bat kumju ya ka executive committee ka bayalam ka jing sensyar hang ne hapo JHDC ba ki kindai ban leno AA mardor halor kene gajing sakut jong katolap ki nong tre hang ne hapo council jingi menta la khandai banai pura te hakana tiau ka baladem ngilawan ay gajing tho ha UCM barad yang taru ngilaburu ya ka ya ka sngi khandru trik menin kum ka sngi ha ka baki ki dei ban pen ino iki kam ban pelai no ya kata ka baha ka penta jong ka council bakan yo ya ban siu telap khandai punai klem penduna watang si punai ru tem Henry ke epat ke bajia kalong menin kasih kelakon ngilawat jingtip yimyo idak ai ka bapen i ba ka sarkar kampat syam la rilis ya kana ka bha ka share ka penta ka ba ka council ka ban yo ka ban kot lakum kuno prapho klortam ban siu khandai banai pura ka telap kentup ya ka pension bat ki wepat ki allowance jong kinong tre te namar ba kita kata ka bangi ngilabu ya sarkar kam syam la urlong kung bangi la dawa ban makiru kila syus ngap jar halor kene ka benta te kumta manta ka singim ban sia ban pen ino dakikam sendon bat ban hap bat ban khang tala baro sisi nadu ka por khandai steng manem step hadu manta ngil ha ban khang tala no ya ka jing trekam jong kene ka council ban pen i ya kadak jong ka jing persya bat kumju ban pressure ya kene ka government ka epat ka bajiang ane tu ep hadin katuk ane por bangilas dang ya ka ban khang tala kiwan poi ki sahab sarkar kiwan poi ki polis bat kiwan poru ki officer ang na po council ban kentu yangi bangi day ya ban sangi no ya kana kam hana ba kata kapisa kala don kapisa kala poi andai ngi ong kita pen i yangi daga jingkho kumno pila ban ong ba kapisa kala poi bat hi pinsa clear no ya ka salary jang kinong tray andang ilapan ya kata ka jing pensai pen i ngi kot kisla pen i ngi kata ka ya kita ki online data ka ba pen i ba kapisa kala poi kimla ban pen i perkhati hang neru ki pesang yang bantuis ado bangi ong iki ni ngelangnya ngila kedang ya kena gajing hikai jong ka sarkar ngiman kapor ki taktik ki darti politics ki jangka ki darti taktik jangki man kapor bangi ong bangi ngilong kum ki kelung ki badang salak bat ki bakem bahaya gajimut na ta daw ngim sngap syu iki bat hado bangi labu yo pot ba kamba kat ba ngim bat yo ya gajing pensai ka bati kena kepada gajing tho ka ban pen i ba ka pisara kredit ya ka sepo ka account jong council apo treasury nginam sange bat nginam weng yo nutala ubang ilakhang ya kena get bat baro sisngi gilashu apsa ya kata bat ha ka bakado ta sarkar kam ban se kal haban pendem akan gajing ya ki jingi kado bak menta kala rilis hoi nisngau dia bakane ka sarkar kampat rilis baro khandai benai pura ka pisa handai kala rilis shwa shibnai tane praklor tam ta tawal lakataru nam ba kidang rilis shwa tang praklor nang ta shibnai namar kadaw kalong ba kadang don ha gajing pengkre menta ya kaban siuno ya katolop nang ne sakmat da ka sistem ka batmai nampat kan ma bahai kerteng jong ka don ka sistem ka batmai ka bakin siu no ya katolop nang ne sakmat bangi don gajing kermen ba hau benai Januari jong usne manwan kajing siu telap ikinang tray kan ya na ta karukom ka batmai na kata kadaw ya mentahi na kamta jong unu benai ngisno kemen ha ka bai kaliang la sia kalong ka relief kajing ay mensim kajing penyo mensim kendiat ya kinong trejingi si benai kin sayo ya telap shua ka Christmas pangengai kane kanya rabi ki wala ra kanom la pendablut baro kinon kam andre to some extent kala ya rapat iki ya kinon kam gijengki bat ngingin up ya kajing pentri kampat ya kata sistem ka batmai bat kumang ilaong na do menne manginang bu ya kajing maham sajisin ya ka sarkar ba ngingin pengor ya kajing pentri kam ya kata sistem ka batmai balada kam urlong kumang ngithang yang non kijing ya ki kin sanang jor nakaliang jong ka party bat nakaliang ki MDC kijengi ngin sapan i daki kam bat ki kam ki bakham teng e wada kada kadai bangin sim da ki wepat kilanti ki bakham teng e katkom kilanti jong ka ain ta sachisin langba jong phi ngisngo ban aingo yo ble nang bo nang thau ba yelam ti ya kana kaching ki kijengi menne baro sisngi ki perlok MDC bat kumju ni ai khuble na ka panta ki nong tre apo JHDC ki ba baro asikatu ki ba pli kim junot ban ang yala kajang suntur andrai menta kasi makiru ki mi ilam
ban pen I ya kajing support kajing kersan jeng ki ya kan kajing ki jeng kan ka pen I bagi ni ginong try jeng menta kilas dang ban slur ban I kan tui ki bagi dai ban pen I bai ban mi bai sabar ban kren bai halor ko hok ka benta ban kim ju dai ban ting namar try nong bu nong thau uyarap yang I walahi ya kajing slur ka badang kam golong ta bangin pelon kam ka khnang baki wepan ki bat ban khambo de ka hok jeng ki nom yo ban le mon ban le beng ban le kat bagi kimon kat bagi sengobit hagaji alti jengi asla pertai syajisian dagan ko khobor ni penbana ba yamanta ni lapan sengi sipor ya gane ka jengi ki jengi bat ngin sanang ya budden balada kimur long kumang long